Kublai pibaro kibadan hakane ka channel jong iba PS langdo kakerteng jonga kadai Anthony Tengkra bat ngasyong ngasa Hawes Cante Hill District nongkong ngakwa ban penpau kum kadak kebas ngungu ya iba PS langdo baila pli yang kum kane kalat lene ka kabuk siar da ka bangayo ban pensngau lene pensngap ha ki khun ka briu nyu trap nyu skum da ka bangan kren halor ka phang ka baong hatu la ka ba ajai kimine la ka ba ajai kpa ngana kaliang jonga nga kersya ne ka jai kimi bat ngan persya ya ka jing ajai kpa hagi por ki ba menswa ngitip bat ngi juyo snau baki juong baka jai benriu jongi ka long ka pakerpang bat ka batip briu tip lay bat ka long ru kata ka batip kur tip kha Henry mentapat sya ka jano kata ka jinglong bakerpang jong ka jai benriu jongi pat naka ka daw ka bapelong baka jai benriu jongi kan duno ya ka jinglong ka bakerpang jong ka dai lengba ka jingdon jong ka jai kpa ha ka ne ka jella jongi naga ta ka daw baka jai benriu jongi ka duno ya ka jinglong ka bakerpang jong ka jing ai jai syau kpa lane ka rukom ai jai syau kpa ka long ka jing hikai ka babakla namar ka jing ai jai syau kpa kala pentronya ka jai benriu jongi par ka long kum ka jing ya syong kha para jai lada ka ne ka rukom ai jai syau kpa kan don hang ne hajela jongi klempep bakan sadon ka jing ya syong kha klumar kum kimrat namar gitu ki ba ajai syau kpa kim itu shu wat ya ka jai tenrai jong ka kemi jongki ha ka pateng hadin habut namar ya ka jai tenrai jong ka kemi jongki lasya penduno da ka ba penkelano ya ka jai jong ka ha ka jai jong usunrang na kata ka daw kane ka jing ajai kpa kalabu ya ka jai benriu ha ka jing ma bar ha ka jing klumar namar ka jing ajai kpa kalahikai bakla ya ka sistem lane ya ka rukom khain kur khain jai ya ka rukom khain kha khain man kum ka nuksa kum banga ong mene haka jai kpa la long kumba ya syong kha para jai namar ka kemi ukpa bat ki khun ki long ka ju ka jai nagata ka daw ka jing a jai kpa kam long shu ka batip kur tip kha bale nga ong baka jai kpa kam long shu ka batip kur tip kha namar haka jaka baki khun kin khot daki bakha ya ki henmen ki para jong ukpa henry ki hap khot penban da imei deng imei he lane da imadeng da imadu ya ki henmen ki para jong ukpa hato dang sngaw ya hap hi baki khun kin khot ya ki henmen ki para jong ukpa da ki bakha habaki khun baki henmen ki para jong ukpa ki la long ka ju ka jai ka jubab he ka long em ki khun lane sngaw ya hap shu baki khun kin khot da ki bakha ya ki henmen ki para jong ukpa bat om donong rim hiru bagi khun kin khot kumta haba ki khun kila long ka ju ka jai bat ukpa kumba nga ong nadu mene bagane ka jing ajai kpa kalabu ya ka pateng la jong ha ka jing ma namar klempep bagi tu ki khun ki ba ajai kpa kin sapoi banya syong kha ha ka jai tenrai jong ka kemi la jong ha ka lai pateng saw pateng hadin habut kane ka rukom khin jai jong ki jai kpa kam long ka basyong ne bat kam don nong rim namar kum ka nuksa namar nadu badang kha ye ki khun senrang bat kan thei kia long sipara lane ka wei ka jai shubu no ka jai x henry enda kiladon laki khun ki kiti ki senrang te kin don ka ju ka jai kata ka ka jai x kat ba ki kan thei pan kin don la ka jong ka jai ka wei ka kan thei kan poi lene kan yo lok da ujai wai ka happen kala ya ka jai jong ka sha ka jai wai ka wei pat ka kan thei kan yo lok da ujai set kaneru ka happen kala ya ka jai jong ka sha ka jai set te la da menta la da ngi yanu jor ya ka jai jong ki baro sipara kam dei shu ka ju dei na kata ka daw nga sa ong baka jing baka rukom khen jai jong ki jai kpa kam long ka ba syong ne bat kam don nong rim bat klempep hiru bakan sadon ka jing ye syong kha para jai
kumno ki khun cenrang bat ki khun kan thei kin ye pher ka jai haba ki wan mi na ka ju ka khpo ladangi phai cha ka rukom khen jai jong ka jai kemi ka long ka basuk bat ka baranti namar nadu badang khai ki khun cenrang bat kan thei bat hadu bakila don lagi khun kiti ka jai jong ki kan long be ka ju pateng la pateng wat hakikot ki slaru ka jai jong ukpa bat ka jai jong ka kemi kine baro ar kin don be Henry kat baha ka jai kpa ka jai jong ka kemi kam don shu nagata ka daw karukom khen jai jong ki jai kpa kam long khoi bat kam long renti de hangne ke nya sa ong baka jai kpa kalahi kai bakla ya ka jai benriu hadin habut namar ka jai kpa kahikai ba deban I ya ukpa bat ka kemi jong ki wei Hoi ni hab hi ban I bat burom ya ukpa ka kemi jong ki wei Henry ka bakham koridor hi ka dei ban I bat burom ya ka kemi ukpa la jong namar kumba ong ha ka ketin nong wei Charity is begin at home. Namar kasnam ka bakham koridor ban ya ka ksui. Nagata ka daw ni ha pendep shwa ka kamram nalayeng. Shushu ka jai kpa ka hikai ma usenrang udai unong kenti lane unong yo pateng jong ka kemi ukpa. Dei usenrang ubayo iki properties lane ki jingdon jing em jong ka kemi ukpa. Katno kalong bas ngaupo bat kalong ka batat dor namar kat usenrang briu unlong unong yo kenti lane unong yo pateng ya ke jing don jing em jong ka kemi ukpa hato usenrang ula ban pun ban kha kum ka kenthei dalele ru usenrang umla ban kha ban pun kum ka kenthei nagata ka daw haba umla ban kha ban pun ya ka jai jong ki khun ru umbit ban sim salade namar usenrang udai tang unong pendap penbiang lane tang unong wan songkha lane unong penroy ya ka jai ka kenja jong ka kenthei bon na ki jai kpa ki baong usenrang udai usumbai kat ba ka kenthei ka dei ka khendeu lada klem usumbai ka khendeu ka sep Henry ngapat ngan ong hangne lada klem ka khendeu usumbai ru unsep kumju namar ka khendeu kamju pensei so ya usumbai napang bat ka habji thi ya usumbai ubaya habat ka jingdon jong ka jai kpa kalapan kelalut wat ya ka culture kariti ka dustur jong ka jai benriu jongi namar ki jing hikai ki bami na ka jai kpa kilong ki bakla sudah namar kum kanuksa lada jia ba ulok jong ka kenthei uyap no lane uphet no habaga nega kenthei kadang kwa bandon la unong pendap unong penbiang kumta ka hawat no da uwe pat ubriu bat enda kala yo ki khun na une ubriu lane na une ulok ubaar ka hapen kelabiang ya ka jai jong ki khun sha une ulok lada jia baga nega kenthei kayo lok bon ngut sakat no potulishu ki jai ka hap ban pen kelah khamtam hakikot kisla kalabu haki jing bat ki jing jinjar nagata ka daw kumbanga ong nadu mene ka jing ai jai kpa kamlong ka basongne kamlong ka baranti bat kam don nong rim bon na ki jai kpa ki ong lada usunrang unsim ya ka jai jong ki khun salade ka kenthei kamsha I ban kit khun rei Henry ngapat nga ong lada ai jai sha usunrang lene sa ukparu kata ka jing kit khun rei jong ka kenthei kanam lai naga ka da ba ka ne ka jai kpa kan don hang ne hajala jongi ka daw hi ka long ka jing wan bu hai shnong jong ki mender ka jing shong kha khle ber ki mender bar ka jing approve jong sarkar ya kena kajai kepa. Thank you. God bless you all.